Kohimen ko parabid how try Jesus Christ haka gospel minda kas ni yusngo ya ka jingi kai ba ka jingai bor jong Jesus ya Petrus na marba ula peni how Jesus pa ungai sisha how u ba du Jesus la pen scam ya u haka jingai da ka baiti ya ka bor ka itiar how u kum ka dak ka shin jong ka jing sen shar jong ble haka parte lemba ka balang. Pada habangi puson jiliu ya kane ke jingai bor jongu Jisu hau Petrus kane kalong ke jingai bor jongu Jisu yangi baro ki balong ki dakot janga balang bakui. Padu Jisu on ya ke bapelate ha ke perte late ha beningru ya ke balau ha ke perte lalau ha beningru. Kane kalong ke bor bante bor ban lav. U Jisu wanra yangiru ya kaju kane ke bor lembaga baptisma bad bante balau baro mangitip kumbangitip kibru kidon hapadeng ki jingte jingkum pad ngidon ro ke jingang nod halor ke jingte jingkum babun jai tha ke jingim joni ni snosir ni ting ni kuslai ni angnod halor bun jai ke jingte jingkum ha ke jingim joni badu Jisu wan da kaban ai ya kene ka bor halo jongi krampa nindup long ke balai luid bad halarangi puson shage jingi kai jonge niam ju ha kawe ka kot talmud bad ka batai shai ka dar halor kene ka jingmut jonga jingte bad ka jinglao bante kabamut ban kanglad yano bad kumjuru ban lao kabamut ban sha yaki brio banai jimbit yaki brio ban kot yaki brio shaka jingit ne sha kano ka jingla kabamut talmud kabatai shai kadar ba kadon ka bor ha ka niam juru ban kang yaki brio ban kang bad ban sha ban pidiang bad kanum pidiang kane kalam ga bor kaba Jisu ula ai how Petrus but don bor na padeng jongi ha ka jingim jongi rungi snauto bha ka balang ka don ga bor ban pediang ka balang ka don ga bor ru ban kanglad habangim yaid katkum ka mon jongo blai katkum ka saindur jongo blai katkum ka jimpen shai jonga gospel ngidang kanglad ya ka jingit ublai ha ka jingim jongi don buon ki brio ki kanglad don buon ki brio ki don hapadeng ki jing shatte shakum namar ka jing snow jongi namar ka jinglong jongi namar ka jimpar kha jongi namar ka jingle jongi don buon ki brio ki kanglad ye ki wai lemba ka jing mutlop jongi lemba ka jingdom jongi lemba ka jimbetar jongi lemba ka jimbam kwa jonki ban yasuk ban yamma markelia bun ki ingasem ki don hapadeng ki jingte haba kim streshu ban pidiang yakiwei haka jingim jonki don bun ki brio ki don haka jingte nama jingte jonki jingting jonki don bala shatte namar ka jingti don ki bala shatte da ka jingkusulai don ki bala shatte da ka jimli basiniu don ki bala shatte da ka jingdom da ka jimbetar bad bun jait ki jimli basini don bun ki brio kim sha ki wei kim tre ban lao no ki baro kabakilate don bun ki brio ki batte ki wei lemba ka jing perka jongi lemba ka jing rai jongi bad ki te ki hakata ka jinglong ka basiniu hakata ka kran ki kana jongi pad minda u Jesu wai bor ya u Petrus bangindup long ki brio ki balau ki brio na kano ka jinglong ka bangila te haki haka jinglong basuniu jonki ne haka jimparkhat jonki haka jimbishar jonki haka jimbishar pinrem jonki jongi bon sin ni pin mong yekiwei ni pin sausi yekiwei ni pin jinjar yekiwei la dade hapo ki inga sem jongi ne haka jingem shimet jongi haka jingade jongi bat ki parabrio ngidang ia lembakane kabalang katarwa ayu hangi kabalang katarwa hangi kalat ka linti ban light luit khabangi puson ya ka gospel
ki brio ki badon ke jingdom jimbetar ki bam tre ban yasuk bat ki brio ki bam tre ban yamap ki brio ki de ban sautu kalade ka por bakin lao ki brio lese ki la ban long ki bahinga sem jongi himen ki para jongi ki marjan marpa jongi ka balang ka pen kan mau yangi ngide ban yasuk badu blai badu Petrus uyang kum ka dakashin jonga balang badon kane ka bor ban te yangi badon ka boru ban lao yangi minta lemba ke jingya selok jongi lemba ke jingir jongi lemba ke jingkongo ya ka balang bat ka bor ka itiar jonga balang ngidang yai lemba kane ka process bandup light luit na baro ki jingte jingkum kaba ngilap pediyang na mar ke jing tolor jongi na mar ke jing sunio jongi takaba mod ka kentup ya baro ke jinglong jong brio kentup ya ka pop kentup ya baro ke jingmong bensiam kentup ya baro ke jingle jongi kaba man kasni kaba mod lemba ke jingir ya ka balang lemba ke jing kongo ya ka balang lemba ke jimpediang ya ka sakrament kai ka badang jia hangi ngidang light luid Henry lada ngirai bente ne kangla dia kiwe upleru in kangla yangi banyo pediang yakine ki jinga e baro bun ki brio ki kangla ha ka jim barka jonki ha ka jinglong jonki ha ka jing snow jonki bat lemba ka ne kerukom ki kalalong ki mrau jonka pop mrau jonka jing snow jonki mrau jonki jimblin basunio jonki uji su kot uveringi vai pai vai balong ba yasulok bat ka balang balong ki bab sha ye ki veru ban yomad ye kane ke jingit kabang yomad lemba ki bahalor lemba ka klidu jonga balang balong u Petrus bakoi tongin id ya jisu tongin it ha jisu tongin ang duain ado ka donut bangin dup light lu naga jing tai jing kom baro kabangi karlut lemba ka jimba kala ka jingim baro kawe jongi jisu be id karku kardo yangi pensle yangi pat light lu yangi bad pelait yangi naga jingte jingkum baro badlau yake ke baro kabangilate na marka jimbam dip jongi jimbam sautu jongi jinglam mutlap jongi enyaro ya utrai Jesus Christ